Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Trinamool Congress Students Union haka pratarek unailor arajar arpuar kilapelong ka jingsong kalan mongor haringkat ka jingsha thangan hasenda ka office kam jong ka MPSC haba kranchi kilat patay kubor uban charai lang pingro president ka seng uloong baga jing tmu jongki bakin shong sha thangan ka banadu shipho baji men step hadu saw baji janmiet ha ka tega jaka kalong bandawa na ka sarkar ban penyat bahaya ki kam ha ka bayade bat ka puli puthi bat ka wei pat ka mat kalong halor ka jing thap kam ka badai ban long ka ba shai bat ka ba khuj ka seng kala ong ru ba ka jing penyat gi kam ha ka puli puthi kala duko shibon bat ka jela kala nang her ha ka lan puli puthi Tasngi kumki samla ki beran ka jingkit kli namta ka wi ka judgment review pada kalawai hi nyawan ne ban long ka hunger strike la ne ka jingshat khan nadu ka shpo baje men step adu saw baje janmit but how ne slap we nge shong la ka shong ne nga kublai sha ki samla ne ki ba shong lang ba ka mat jeng ka jing yalang jingi nem tasngi kalong artli kamat ke Baningkong kalong ba nia demand na ka sarkar bakan ya penyaj baha ya kan ka bukom penyaj ya kan ka education na ka kampuli puthi bakin penyaj baha kini namar yi hakni ki benai ki bala khniat khamtam ka CUET bakar ko penyaj ya ka education system ka fail ka state jumi tarau kala nang hiar ka hakata ka war haki survey mo bla le ki dan ki organization ni kala pau baka jela jing kala nang hiar ka kampuli puthi tebat ka baar kalong bakin ka more transparent recruitment system ka mod ba ka jing thap kam me baka jela jungi bakan long ka bakham shai ka bakham khoj ma ka bakham pen pau hingi ba namar ka MPSC ka basmusi kalong ba kimpat board yakini ki rules and regulations bala dan lupa warga UPSC ka SSC ki state bank exams ki follow ki rules and procedures to make it more transparent dakaba Baningkong kalong ba kin fix ke exam date ki fix ke exam date abo calendar but kimla shuban pen phai din na kata kabaar kalong ba ki marks ki khna ki la thoi ki exam eru ki pen pau shai but kabalai kalong ba ya kana ka interview kumno ki le ka interview ke long ki pen pau ba ki batai be thik ke ka criteria namta ka interview kumno ki grade ya kata ka interview te halor kita baro khoi ni wan mentasi bani shong bani shatran ado shpo baje men step ado saw baje janmen ni wan hang ne menne kumba shibaje shabakan ther uslap nilai dan kumba lai phau lai pusan ngon re na tu slap bat ki khna phi ki bai wan hang ne mentasi kimdai ki samla ki bam pule shu ki bon ma ki student sudah ki samla ki ba pule te makiru kila iba slap baki wan ne ngiru bun na share bab na kelas te kiong bahawa pilik phai sa kelas te bon kila lik phai sa kelas ni dan ne lai pusan ngot ko porsi biji kat komentahan ne ngi dan phai kila dan na ladang lek mene pro interview padang sedang kalon henry ngi dan hindiat makana ru kalong ba ngi dan pade kata ka mensiem ke bashir rehem bai kita kimat ngi dai ben penwan che kamat ke ningkong kalong ba kum kini ki ka kam hapo ka MPSC hapo ki department ba pher nadu sinem arhajar khat khandai ngila ethep kuma arpho lai photli ki kam ngila CU ki exam fees ke henry hadu menta ka singiru ka ki padia khot ke nya ban kho ke exam ne tingilingo shei kata ka pisa kala aja kata bala de krong ka exam fees shei ka pisa kala aja ka Baningkong ki bu jingkeli ka sarkar ru kata but kabaar kalong ba kum arhajar tli ki kam ki bala declare honorable chief minister hapo assembly bakad like ru hapo ka police department daka jing yalang ki samla hangte hapo kyang nong ba ka tu sin kilalap ba sa stang paspa tli ki kam te kita khat aspa tli ki kam ki jashe kita kamot ka bagamdan kata ka transparency kata ka recruitment system te kanne lada ki bun snam ngi ki samla ngi she shong hayeng shu ngam nado ki por ki men jongi hado ki por jongi bat ngatrai dangi shu ngap te hado ki por ki khon jongi ru inap shu kren ba ade utau shu kam kupta ba itu uta ne ade shu ai pisal yo kam hendrei menta daka jingkit kli jongi ki samla ngat shisha
ba ngila ban pen kalai kan ne namar ngi ipi apo ke jela Arunachal Pradesh kan ka kam thep kam ka khoi ba ka khoi hadin ka jing yakhi jung ki samla hado bakila ya syasiat dakini ki fire brigade ka umru ki syasiat henry maki ki ne be hang tu ki bat mi ki ki ba hado menta ka hapo Arunachal Pradesh ka recruitment system kalong khoi ba de kum kita ki ngi wan ne menta singi tarang ye kentulang ki para samla ki parlong para khoi bakin ya wan lang menta wan lang idan hang ne bon nangi hang ne bara khoi ngi dina po ka Trinamool Congress henry fin page ngi ki banner jungi hane halor ai batho hunger strike ai ngi khame bu ya kano ka symbol ne na kano bangi ko ban pin pau ba kane ka dong ka ka party ka ai ngi karensan bangi nyara ai kini kimat syakman henry kimat kilong kimat jong ka jaj benriu ka mat jungi samla bat ka kidi ki mat hi jong ka lawai ka jungi oi halor ka sarkar ki juong hakatin pareng. A government is the reflection of the people. Temut ka sarkar kalong kum kayet ka bapen pau iki pajba. Te dangi dan kata ke complain na matakan ka sarkar kum bangi dan mga ngakit kli ngasmo ka digi kli jonga bat jong ki parlok ki jonga ne kin ngasimet hingan keren syama ka digi jingkit kli jonga simet ba kan ka sarkar kawan ka sarkar ki bangi mun ngilajit baklah himangi. Te ka education ka jela jungi ki jutip kum ka education hub bangi semua sarong syai kata bangi haki classroom ki jongi ai bon ki kena ki bawan nak keleng kari India ki wan man pulih haka jela ka jongi henry menta pade dakane daka jingwan jone sarkar ki kon pen kala daka gambling hub daka gambling destination ya ka jela ka jongi te kata ngi semua si ho ya kane sarkar bangi sosi khamtam yala de ke ngi sosi khamtam yala de belingi ailat bangin bakan wan kum kata ka sarkar ka banong persyak kita ki bangingat mangima. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.